Usambut Menteri Rang Bak Jelau Bapet ya ketenat PWD Bak Prestun Tensong hak sisa jan ulalit panjurip ya kejaka patwa ulumpa halinti shilong penursla kebadan haneng ke shinong pomlum kebalapoi hadu uput bala hap ban khang ye ki jingyat ki kali na ka benta arsi banyo penkhot ya ka kendo bat ki mau ki batwa na utai ulum Habakran bekilat patai kubor hadin ke jingjurim ya kani ke jaka ringkat bat ki he ke NHIDCL bat ke company ba pentre ya kani ke surang usambut Menteri Rang Ba uloong ba ke jing manjurip kalong da ke jing songkya na mar ke ne ke dai ke jing tua ke ban ningkong ba kanjur hadu kani hadu bala hapan khang ya ki kali ban ya lingba Hadin ke jing jurip bat ke jing ya kendu ya ki bor penya jangka NHIDCL bat ke company Uba prestun tensong ula kenturu iki padpa ki bakiu bahyar nakani ke jaka bakin long ki bahusyar kat bala bat ban kiar kat bala ban yat hakapor men habat jubab ya ke jingkli usambut Menteri Rang Ba ubadeiru hakajo kapor MLA kathan uloong ba hadu menta kim patnut satya ban ong ba kaladan ke jingsngan kamtam menta lele ba ke jingtre ban pom ban mat ya kalinti thamai kalasdang shushu lo ongru ba anda ladap kani ka surak ka jingwan jongki nong wan jingo kai perthai kan long ka bajur bha ha ka than penusla ka than nong padeng bat kumju ha ki than dauki Pi ki jingwan chunga menta kasngi kolong ngas ko kia ya ka landslide ke bang atrai ka de ka sin ke benengkong bangin yo i yo ka landslide ke bang kan ni de benta ta bang yo i dal de ngi thu ana perkhat de ba kisdak ti na jrong tip ma kam don ai kum kata u ha bi nu lum nang te na jrong klem don ji kun wit klem don blasting klem le te na u ha la ka menta la arsni aga ba kan de ki jing hap kadang ya ji ten reng ka skem namar ba menta la dunga musla ba lak dong nuruka traffic bukan inlah big badminton ba ki kalikin yakin yang ten rei tang kawai ka ba nakaliang jong ka sarkar ba nakaliang jong ka NHIDCL ba nakaliang ki company ru ka bangi kirpat kolong ba ki pai ba ki ba kiu ki ba hier nakan ki jaka bikin sngo ba bandalong rusian bat bakin kiar kat bala ban yai pon man mit man yok man sngi man syai kan kam singan ten rei man mit man yong atrai kan ba ya ki ba yele kat bala ba kiar na ka ba kiu lane ya ka ya kane hi ban ong ka ban singan sundon ngimla ban ong namar menta ka ya kane ka excavation work kilas dang di ya kane ko mo pi ka bangi kwa kane ka time work frame ka bakine kila kalong ba ngidang perkhat ba nadu next ban let's say kila ban train no man made kabakin train nadu let's say nru buji man made let's say hadu nru buji la ne nyu buji ma stem ba kin yo ban kot street full abakila e ka plastic ru kin yo por ban perkoi nrei ko mong ong e pi menta lengi ai life kenta sau kenta kat ban perkoi la de ka por e ka ban clean of ya ka movement of traffic tena ra ka pa stop ha te ya kane ngindang ya sim ya karai ha ka begindang ya shong meeting lang bat ka NHIDCL na kaliang ka district administration rekat ka building rekat bat ka company rokoi bangin berseluruh ya ka company bahkan traino akapor menwit lakum no kinyo por khat ar kenta khat lai kita siski nomor pi ka target ban pendep ya kan strok kalong how December ar hajar ar kunriu de kum ba pe ni u jral menja jong national do nang ne kini ki company do nang ne ki ki ong ba ngin la be ya ka ban pendep tang ba kum bang ong pi hap ki hap yo kambun kenta ka working hours jong ki kadang ba kum ong pi ken la ban pendep ki kang ya gini kita jadi serum nang bakin yak kinyan kin oh nomor pi kadon ki jing du nong ko nomor ki ya hap ya chite sora de hap ya kelan sora de ka bai kali ko ong pi laisha nde syuk tang arsha ru lalong laisha ten rei ya kane ngak pan map na ki pai ba jo ka than ru ngau ki ngin le ko ngi kana mar kane ka kam ka de ka bedon kam ban ong ban sange rum long ban le kum duk rum long ten rei ngim man si hap ya sha stop dak ka daw ka bang apil ya ki pai ba jo ka than juar jung beroi ka prusla area jung beroi ba sngau ba ya sha stop ma ka sarkar namar ni kwa ban pendeploy ya kane ka kam bad ladang ngidep ya kane sulok ko mo pi kan long da ka wi pat ko perthei bad kan long ki jing mentoy yo no kan jing mentoy hi ya kane ka than jo ni barok wi tham tam ya ka jing angnut ki tores ban wan tu seti sa tan punusla seti sa ta shanong pedeng area seti sa bo dauki area kalong ka bajur i ba kane ka company
ka ba lajit ka energize cell ngala ihut karu kontrekam ka progress of work ni kelabiang but hantam ka package 2 ka package 4 ka package 5 ngai ka karu kom ya ka kam sakamat ni ihun but ngakremen sen ko mangong di baki pendep ka kam but u energy cell ni adang ya don ka review meeting hakini kesngi ka pendep kila ai ka ka jingkular kepentingan apa kin pendep ya kena kam hau haja hau snap haja ka beri kadang bahkan bersyukur mereka